khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seng Hynñiewtrep Youth Council, South West Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam jong u President ka seng u Arbok Kharjahrin, hynnin ka sngi ka 7 tarik, hadien ka jingplie ïa ka ïing skul thymmai jong ka Saint Xavier's Umoid, ki la ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka sorkar jylla ban aiti ïa ka dorkhas ha u Myntri Rangbah ban pynsngew ïa ki jingdawa ba dei ban pyndep noh kloi katba lah na ka bynta ki kam pynroi hapoh ka South West Khasi Hills District. Ki mat ba kham kyrpang ba ka seng ka la buh ka long ban pynkloi noh ïa ka surok National Highway na Mawngap Mawkyrwat shaduh Ranikor, ban pynkloi ïa ka jingplie ïa ka 100 jingthiah ha Mawkyrwat, ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawthawpdah PHC bad Wahkaji PHC sha ka CHC, bad ban pynbun noh ki kor machine ATM ha ka district kum ha Ranikor, Nongjri, Mawthawpddah, Umdohlun, Jakrem bad kiwei kiwei. Ïa kane ka sngi 7 tarik bnai ba 12, 2021, na ka liang ka HYC jong ka South West Khasi Hills District, ryngkat kine ki kam kiba dang lang hangne baroh, ngi la ïoh ban kynduh markhmat ïa u Chief Minister ba don burom jong ngi, u Conrad K Sangma, ha kane ka sngi ba mynta, bad ha kajuh ka por ngi la ïoh ïa u ban submit ïa kane ka representation, ka memorandum ban ai ha u na bynta ki jingdonkam kiba kum ka seng ïa dawa ïa u ba u dei ban ïarap ïa ki katto katne ki jingdonkam kiba dei hapoh ka district ka jong ngi, ka South West Khasi Hills District. Kaba nyngkong ka long ba ngi la, kumba ju pynkynmaw man ka por, ngi la dawa ïa u CM ba u dei ban ïarap noh ban pynïoh noh ïa ki full fledged ki officer kiba dei ban trei hapoh ka Mawkyrwat, ryngkat bad ki department kiba pher pher kiba dang duna hapoh ka Mawkyrwat, ki office sorkar ngi pynong kiba dang duna hapoh Mawkyrwat. Namar ki dang bun bha ki office sorkar kiba dang duna. Te na kata ka daw, lyngba kane ka memorandum ngi pynpaw ha u ha khmat jong u ba u dei ban sanction noh, ban ai noh ïa kine ki office kiba dei ban don hapoh ka Mawkyrwat. Namar haduh mynta kumba ngi shem na ka liang ka seng, ngi ïohi ba ki don katto katne ki officer ne ki department ba pher pher, ïa ki office jong ki kim pat don, ki dang shong wai hi katto katne ki ïing jong ki briew, ïing shimet. Na kata ka daw ngi dawa ïa u ba u dei ban sanction noh ïa kine ki office kiba dei ban don hapoh ka Mawkyrwat. Bad kaba ar ka long ba kumba u paidbah jong ka dong ka thaiñ Mawkyrwat u ju khmih lynti, u ju dawa man ka por, dawa man ka por ba u dei ban pynïoh noh ïa kane ka surok, ka two lane kaba dei napoh Mawngap shaduh sha Mawkyrwat shaduh sha Ranikor. Kata ka dei ka jingthrang bad ka jingdawa kaba la slem bah na ki paidbah jong ka thaiñ South West jong ngi hi baroh kawei. Namar kane ka surok ka long sha u budlum uba donkam eh na bynta ka district ka jong ngi, ba kin ïasoh na ka Mawkyrwat sha Shillong bad kumjuh ruh sha Ranikor. Na kata ka daw, ha kane ka por ngi la ïoh ban dawa ïa u ba u dei ban pynïoh noh, ban sanction noh, ban pynkyrpad ïa ka ministry jong ka Road and Transport jong ka sorkar India ba dei ban sanction noh ïa kane ka surok khnang ba ngin ïoh ban ïoh noh ha kine ki por ba sa wan. Nangta kaba lai ka long ba ngi la ïoh ruh ban dawa ïa u CM ha kane ka por mynta, ban kyrpad ïa u ba u dei ban pyndep noh ïa kane ka 100 bedded, kane ka hospital 100 jingthiah kaba la shu sahkut mynta khynreng da ki 6, 7 snem hangtei hapoh Mawkyrwat, kaba la don sah khynreng tu. Nga dawa ïa u ba kumno kumno hapoh ïa une u snem lane ha une u snem ban wan, ha kine ki bnai ba ar lane bnai ba nyngkong, bnai ba ar, ba u dei ban pyndep noh ïa kine ki 100 jingthiah namar ba ki paidbah jong ka dong Mawkyrwat, ki paidbah jong ka district hi baroh kawei, ïa donkam palat ïa kane ka 100 bedded. Ym tang ïa ka hospital, hynrei ïa ki doktor, ïa ki nurse, ïa kiba dei ban sanction, kiba dei ban don hapoh ïa kane ka hospital. Ïa kane ruh ngi la dawa na u snem por mynta kum ban pynkiew kyrdan noh ïa ka Mawthawpddah PHC sha ka CHC. Namar kane ka PHC hapoh Mawthawpddah ka cover ïa kiba bun tylli, ïa ki spah tylli ki shnong hapoh ka thaiñ shiliang um kaba ngi khot. Bad na kata ka daw ka la jngai palat ban leit wad dawai na Mawkyrwat. Na kata ka daw ngi la dawa na u CM ba u dei ban upgrade noh ïa kane ka PHC kaba dei jong ka Mawthawpddah PHC sha ka CHC. Bad kumjuh ruh ïa ka Umdohlun PHC, kane ruh kaba la jngai bha na Mawkyrwat da ki 50 kilometer ka jingjngai. Ngi la dawa ïa kane ruh ba u dei ban upgrade noh ïa kane ka PHC sha ka CHC. Bad sa kiwei pat de, ha kaba ïadei bad ki jingshitom jong ki paidbah jong ka dong ka thaiñ Mawkyrwat jong ngi halor ka rukom treikam ïa ki bank. Ma ngi ïohi mynta ka bank ka don tang ar tylli hapoh Mawkyrwat, kawei ka Rural Bank bad kawei ka SBI Bank. Bad ha kajuh ka por ngi ïohi ba kine ki ATM kiba shakri ïa ka dong ka thaiñ Mawkyrwat ki don khyndiat tylli ha Mawkyrwat. Ha jingshisha ngi la donkam ban buh sa kiwei kiwei ki shnong ba marjan, kumba ka shnong Jakrem, kumba ka shnong ha Mawthawpddah, kumba ka shnong Umdohlun, bad kumjuh ruh ha Ranikor, bad kumjuh ruh ha thaiñ Nongjri. Ïa kane ruh ngi la buh ha khmat u CM ba u dei ban provide noh, ban ai noh ïa kine ki bank kiba shakri hok ïa u paidbah namar ka jingshem shitom, ka jingshem jynjar ïa u paidbah da kaba ïeng lain da ki kynta kynta bad ka jingjrong ïeng lain kaba la ïeh shitom haduh katta katta. Na kata ka daw ngi pynsngew ha khmat u CM ba u dei ban ïarap noh bad pynïoh ïa kine ki ATM ryngkat bad ki bank ba treikam hapoh ka Mawkyrwat. Te kine ki dei kita ki jingpynpaw jong ngi ïa u CM. Bad ki don sa kiwei kiwei pat de ha kine ki por, ngim lah ban pynpaw, hynrei ngi shu ai copy ïa kine ki press, ïa kine ki jingthoh jong ngi ha kine ki por mynta. Te nga tharai ym don shuh ban kren ei, tang kine ki jingduwai ban ïa.